ओए क्या है आसमान विच गाइस देखो ये क्या हो रहा है आसमान से ऊपर कुछ आया है गाइस गाइस आसमान के ऊपर से कुछ आया है Kene kadai ke kubur ke pelatam ke balapan kendit ya ki babun. Namar kalong ke kamiar ban yo iya ka tornado lane katakal air ke kenbuit ke klanbor ha ka tanjamu an Kashmir. Telada pi kwa ban ti kumene sasngap ya kene ka video adu menakut. Barwat kaleru ban share, like, subscribe kum ju ya kene ka channel. Kenapa penyo ya ki news update ke sawan. Hangne kalong ke jingtip ke company halor kene ke jingja ke pela. Ka balaja ha ka sing sajan ha ka kadwai terguyong arjar punriu. Ka tornado kalaja ha ka thany angkur ka bahap ha ka distrik Jammu. Ka ler kala telun bat kala yat lengba ha ka to ka thany gumba 10 menitam. Ha ka ba kibriu kala yo i ha ka tedam bat kala er ka bakiu syadu syasuny. Kumbalong ki tornado ki baju yo i ha ki wei pat kiri kum hapo western countries. La yatu bakane ka de kesin ka banikong ka bala sya record ha ka history. Ba ka tornado ka bakum kane kalaja ha kane ka thany. Ki nong saksenong kilating namar kimpat GUI yakum kene ke jingja halaki karta. Ki rilum jong ka Jammu an Kashmir ki Jumat tang yau slap le eru pria la ne ka jing at pelung ka Henrei ka tornado ka dei ka aka ka bat mai. Bat ka ba penlengo iya ki nong wat benia jong ka suny beneng. Ka kubur ka babha wat la kane ka ler ka la telun kumba 10 minit. Semladon kano ka jingyap la ne ka jing mensau. La ya turu bakam semladon kano ka jing julur ka bakraw ya ki ying kisem la ne ki mar ki mata. Namar ka leer ka layaj lengba ki jaka ki baken jabriu ki baklem don briu. Ki nongwat benia ki labisar benia la da kane ka jingja ka dei namar ka jing kala ka sun beneng. Ka balapan kala ya ka rukom yaj ka leer ha ki ne ki rilum ki bakriat. Kane ka jingja ka pen kan mau ba ka sun beneng menta kala kala sibun. Bat ngila ban mat ki jingja ki bangi klempat yo i menswa.